Kajing ai uji sukres bat kajing et ba kajong blay shapi hagni kasngi. Kajing pusan na gaktien kajong blay kan long na kitab proverb kalanong gawan rio kadkhat ka bakan rio hadu kadkhat ka bakat kandai. Kentien ka baong don henriu teli ki ki bau try uisi. Shisha hinyo ki balong kajing ijli u. Ki khmat ki basarong uthalit ubalam ler bat ki kti ki bapenmi no ya ka snam balui lui ka donot ka bapun ya ka jing perkhat baman ki kjat ki bastat ban pet sha ka jing sneo usaki ubalam ler ubaprasad ki lam ler baruta babet ya ka jing ka ja hapdeng ki para. Kani kadai ka jing pen pau ka ba ublay upen pau na ka donut ka jungu shanga ba shapi. Habang ipuli ka tien ka jong blay ni iru ya ka donut ba ka jing perkhat ka jong blay. Ha ka ba ublay upen pau ba isi ya ki kat do ka ni ki jing long ki ba don ha ubreu. Ublay long ka jing yet baru lot ya baro. Henry isi ya ka pop kabalawan ha ka jing ka jong breu ka ba ublay shim labo ha ka ba ningkong. Kini ki jing long ki ba ublay sngoba ki long ki ba don kam yingi ka ba ngintep kanang ya ka ba ngin light na kini ki jing long bat ngin la ban pen sngoba yu ublay ki khmat ki ba sarong ka jing sarong ka de nong shon ka ba krautam ka jong blay. Ublay kwa ingi bangin long ki basarong. Ublay kwa ingi bangin long ki basngauret. Uthalit ubalam ler. Larangi lam ler. Yimday ki khon ki jong blay. Namaru soitan ulong ukpa jong ka jing lam ler baro. Bat ki kti ki bapen mi no ya ka snam ka balui lui. Kum bapen mi snam ukan yalau jong para. Uabel ublay sngoba ka donot ka bapun ya ki jing perkhat baman wanam perkhat ba ublay i ka donot ka jing perkhat jong ba jong pe kamdan ka baka khmat jong blay ublay i lot kanu ka jing perkhat ka balong shabar na ka mon ka jong blay ka de ka jing perkhat baman baru blay sngoba ya kata ki kjat ki bastat ban pet sha ka jing sneo larangi kloy ban le ke ka basneo ban le sha ka jaga ka basneo khamtam man sha ka jaga ka bakentang ka jaga jong ka jing shakri blay ublay sngosi ki kjat ki bastat ban pet sha ka jing sneo usaki ubalam ler ubaprasad iki lam ler baruta babet ya ka jing ka ja hapdeng ki para kema ba ublay khot ingi ban long ki nong penyesuk ublay khot ingi bangin long ka jing kerku shaki way larangi bet ya ka jing ka ja lengba ki ktien syukor ki ktien lam ler lengba ki nogi benta ke ba ngi le ke bawan ra ya ka jing ka ja kawan ra ya ka jing bam sngo tenat parlok ublay sngoba dia ba pipuli kini ki ke baro ke ba lapan pa ha ka tien ka jong blay ngim dei tang ban chu yo sngo ringi don kam ban yet ru la ka jong ka jing em hatu ka don ka jing sarong hanga hatu ka don ka jing lam ler hau thale jonga hatu ka khti ka jonga ka penmi ka snam ka balui lui hatu ka donut ka jonga ka pun ya ka jing perkhat ka basneo hatu ki kjat ka jonga ki stat sha ka jing sneo hatu ngalong uta bawan ra berbabet ya ka jing ka ja hapdeng ki para lada ho highway ni kini ki benta ngidon kam man panbor no blay ningkong ngidon kam man kala ka bamot bat hadien jong ka jing kala ka bamot ublay unwan ya ka ban aibor yengi bangin light na kini ki jing long ki ba ublay sngoba tinggal ngit scam ka jing ka jong blay kan long khra ka jing ka jong pi ha ka ba phila ban job
Te to ble ka jing sok ulong rangkat bat pia ka ni kasingi baro ka wei. Duat num klet. U ble u e je pi. Kumba pilong. Amen.